What P ya ktien utrai ka weiru kanumja. Te hello prolog te kane ke de changa video temta ngin ya pen iap hangno kadan ka jing pentam ne ka jing pynduna shphanga Bible te ngan compare gini ki dkhot Bible lane yanu jor shphang kini ki dkhot Bible kini ki sautali ki Bible ya kabangan pen I link bagi dkhot Bible hangno kadan ka jing pentam ne ka jing pynduna link bagi kini ki sautali ki Bible ka King James ka Khasi KJV NIV batka Bible Khasi tengin pe jaga Bible Kumno ko te kane ka dei kat kum ka Bible Deuteronomy kan ka saud khot ka ba ar Phin pentam ru ha kata ka ktien ya ka bangla hukum ya phi lemne pynduna naka ba Phin yo sumaria ki hukum utrai U Blei jong phi ya ki banga hukum hapi ba Deuteronomy kan ka ba khat ar khot ka ba lai pha ar ya ka ktien baro banga hukum ya phi to sumar ban le ya ka men pentam haka lemne pynduna naka te kade kat kum ka Bible ke thu shai ba ka ong bang im dei man pentam lene pynduna lene hikai tam ya ke ka ba ka Bible kala ya thu lene kala hikai tengim dei man pentam lene pynduna tengin ya peje ka Bible bat ngin yan yanu jo de git khot Bible hang no golon ke jing pentam bat ke jing pynduna tengin ya peje ka video kna pen so thu hato kom ta teng la kala long unong shun jong phi namar bang ya thu ya ka ba shisha phi ngam de unong shun jong no hanre ngishu ya thu ya ka Jingshisha ya ka ba ja ka history ba jing thulupa to what phi na ka kitab utrai to puleru ka wei na kini kanam ja ka wei kanam du law lok namar ka shin tu jonga kala hukum baru musim jongu pulayalum yaki ka Bible ka ba shisha ka Bible ya ka ba Blei ula penne kanam duna lane kanam tam kanam du law lok ka don ka jing sno shakabarim shakabarim ti Hangne ka Bible hi ke thu ba ka ong ba ka ktien jong Blei kanam ja wat ka weiru Henry ka don ka jing sno lane kanam du ila ulok handai ka don ka jing sno Hangne khndiat hang tai khndiat tementa ngin ya compare lane yanu jor ye gidi khot Bible hangno ka don ka jing duna bar ka jing pentam Hangne phiu I kane ka Khasi Holy Bible ke thu shai U Jisu ong ba Henry nga ong hapi to I chigita ki nong shun jong phi batukul khu ye kita ki batem ye phi to le ba ye kita ki ba shun ye phi to wairu na ka banta kita ki bale snew ye phi bat le ben ru ye phi U Jisu hane u ong shai to kul khu ye kita ki batem ye phi ka King James ru ko ong kum ju Henry kane ka Bible Khasi kam don shu Hangne namaring sngewthuh ka jing pynduna namar U Jisu ong shai to kurkhu ye ta ki bala tim ye phi le to le bhai ta ki ba shun ye phi kata kadai kat kum ka ktien jong Blei Hangne ka NIV ru kam don shu Hangne ngi I ka jing pynduna te la da phem ngej sa download ye gene ki app ka Bible Khasi bat ka NIV te sa yanu jor le ne compare namar ka de ka ju klanong ka ju with khot Bible hadai ka shua pher tang ka jing duna te Hangne phla ba sngewthuh hi nga klem pentam nga klem thotam Henry salek pechi ka ju klanong ka ju ket khot Bible tang ka jing pynduna Matthias nong ka ba arphau khot ka ba khat reu ka Khasi Holy Bible komta ki ba khadu ken long ki ba shua bat ki ba shua ken long ki ba khadu naba kila long shibun ya ki bala khot Henry khndiat ki bala jit shibun ya ka bala yalap ya ka khubor le ka kosper Henry indala jit tang khndiat namar bun tang ki staj suda Henry bun ki bom shimlanget namar ne ka daw tang khndiat ki bala jit Henry ka King James ro ko ong kum ju Henry ka ne ka wei ka Khasi Bible kam don shu berkene ka NIV ru don shu namar kila pynduna ar Timothy kono nga balai khot ka ba khat reu khadu khat nyo ka Bible ko ong ba ka jing tho baro ka long ka bala prasad musim da Blei bat ka ba man to ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing penbej hangno ka ton ka jing duna ka jing tam alane ka jing penmelin shaka hok khnang ba ubru chong U Blei unyo long janai ha bala pantap piang ya u shaka jing le ba pha baro namar ka Bible hi ko ong ba ban hikai ban sneng ban penbej ban penmelin shaka hok omdai mangi handai ka Bible hi
namar kane kadau ngimla ban pyntam ya ktien jong Blei dene pynduna namar ka ktien jong Blei ka long hukum pa hukum ulain po lain hangne khniat hang tai khniat kadon ka jingsno na ka parim se ka batmai se ka parim lada pynduna no ka wei na kita te ka Bible hi kan ithuh namar kam ya hapyu te hangne ngila pa sngewthuh lengba ka Bible hi ka ithuh Matthias lonong ka bakhat pra ka dkhot ka bakhat wei kiju kilanong kaju dkhot Bible hangne palong ba naba ukhun ubreu ulawan ban pan em yagi palajot ka King Jim kadon handai kane ka Bible Khasi shuh barkane ka NIV ru shuh nambar kila pynduna khnang ba kinum ngej ya U Jisu ubalong tau khun ubreu ubalawan ban pan em yagi palajot uni ukhun ubreu ude U Jisu ukam yade ukhun ubreu khnang ba ngin sngewthuh yak kablatho a kitab jong Daniel ukhun ubreu ude U Jisu Matthias lonong ka ba arpsan dkhot ka ba kharlai kaju lonong kiju dkhot Bible handai ka shper tang ka jing pynduna namar kane kadau ngila ban yanu jol lene compare Kumno ka Bible ka ong khna bangin sngewthuh ngan pule ka Khasi Holy Bible namar kata to sharai nabab him tip lemne yaka sngi lemne yaka por hakabawan ukhun ubreu hakabawan U Jisu Christ ngim tip namar kane ka daw ka Bible ka ong to sharai ka King Jim ru ka ong kumju handre ka ne ka wei ka Khasi Bible shuh bat ka NIV ru shuh namar hangne ka shuh ong to sharai namar kata nabab him tip yaka sngi lemne yaka por lemne ka por ayu klemethu shai ne klemethu lot handai haka Khasi Holy Bible ke thu shai ngim tip haka ka por ka jingwan khunu breu dayu Jesus Christ haka por ngim tip lano ka jingwan jong U Jesus Christ namar ka ne ka daw ngi dai ban sharai ban pen kre lupa namar bang ngim tip Matthias ronong ba arpsaut khot ka ba laipu hanreu hangne phiu I ka Khasi Holy Bible ka ong handrai shapangata ka sngi berkata ka por don batip lemne ki anger habaneng lene ha khandeu handrai tang ukpa jonga hi U Jisu ong hagata ka sngi ka jingwan jonga don batip mano ru handai tang ukpa jonga te hangne kamut ba U Jisu tip ya ka sngi ka jingwan jong U hi handrai utip handai kane ka wei ka Bible ka Bible Khasi bat ka NIV ki ong ba U Jisu tip ha ta ka si ka jingwan jong U te hangne phila ba sngewthuh don ba tip ya ka ta ka si ka por lemne ki anger habneng lemne u khun ndai tang ukpa te hangne yu I ka jing pen tam ki ong ba U Jisu ru tip ha ka ta ka si ka jingwan jong U hi ha ka jingwan arsen jong U te ngatrai kam ya hap namar ngitip ba U Jisu batukpa uyalong ka wei namar kane kada utip handai gini ka wei bat ki Bible ki lenno ba U Jisu tip te lada tip te kumnum wan Marcos ronong ka ba ar khot ka ba khat nyo te hangne U Jisu ong te haba U Jisu le sngeu ula ong haki kiba khia kimdan kam yo nong pen khia handai ki ba pangken ngam simlawan ban khot ya ki ba hok handai ya ki ba pop yaka ban kala ka ba mut te hangne ngi yo lut ka jing kren U Jisu handai ha kane ka wei ka Bible Khasi la ong ba U Jisu ong ngam simlawan ban khot yaki ba hok handai yaki ba pop hangne kilai pynduna ban kala ka ba mut U Jisu la khot ban kala ka ba mut kane ka NIV ru la pynduna te hangne ngi I ka jing pynduna Marcos klonong ka bashpaut khot ka ba arpusau hangne ki senran kilai sngeu kandit threat namar ki ktien jong U handrai U Jisu ya thu pat ula ong haki ko khon eo ka bala ya kita ki ba shani ha kaspa ban lej psu ha ka hima U Blei te hangne pisong thu namar U Jisu ong ka khamsuk ya ka ut ban rung leng ba ut thlothnia ban ya barus pa ban rung shaka hima U Blei te hangne ru ong kalong ka ba kita ki ba shani ha kaspa te hakne ka wei ka Bible Khasi te hangne phiu I ka jing ya pher la ne ka jing pynduna hangne ka ong ki senran kila sngau kandit ya ka ne ka ktien handai U Jisu u yai ban ko khun jonga kat no ka ba
bandrung haka hima U Blei te Hangne ngim yo shuh yaka ka story baro andrei nyu I ka jing pynduna bat ngim la shuh ban sngewthuh yaka ka U Jisu ong Hangne andrei yaka ne ka Khasi Holy Bible Hangne ngila ban sngewthuh shai te Hangne nyu I ka jing pynduna kane ka NIV ru ka longkom ju Marcos kunong ka bakharlait khot ka bakhar sao Henry unda Phin yu I yaka ka jing ijli ba pendu kabala kurenda udani runong tulopa kabada Jingshisha ka bomde jaru ba pule unda sngap unda kumta kita kiba hajudia kina phetyap no shaki lum te Hangne U Jisu ong unda phiu I ka jing pendu ka jing ijli ya kabala ya thulupa da udani te ladangi ko abantip ya katangi hablait pule kitab Jingshisha lupa jong udania namala ithuh ki mensaja haksi ki bakhadu te Hangne U Jisu ong deban lek pule kitab jong udania handai hakane ka wepat ka Bible Khasi dan shuh Jingshisha lupa jong udania namar ba kila pynduna khnang ba ngin lek pule ha kitab jong udania khnang ba ngin sngewthuh handai namar ba ngi compare ki khot Bible te ngi la ban sngewthuh kano ka bala pyntam kano bala pynduna ka bom beit sentence shuh kat kom ka ktien jong Blei te Hangne yu I ka jing pynduna Lukas nong ka basau khot ka basau te U Jisu la ithuh hau la tho tang da ku hi ba mu breu handai da ka ktien baro ki jong U Blei te Hangne ka Bible ki ithuh shai Henry kane ka wei ka Bible Khasi la ong ba U Jisu ula jubab la tho tang da ku hi ba mu breu handai kila ino le kila pynduna da ka ktien baro ki jong U Blei te Hangne yu I barngi sngewthuh kam batai lut le kam ithuh lut namar bangi yu I ka jing pynduna ngi hap nge cherkum ka ktien jong Blei da ka ktien jong U Blei baro lada ngim tip ya ktien jong Blei baro te ngim tip shuh ya ka Jingshisha le lani ya ka jing pynduna ne ngim tip shuh ya ka jing kai bakla dai lada ngi tip don kiba pule don kiba wat don kiba lap Hangne hang tai te ngi la ban sngewthuh ya kata Lukas khandai khot ka basan pusan hadu san pon ru Hangne ka Khasi Holy Bible ka ong Henry ula phai bat ula sneng yaki senran bat ula ong phemtip na ka ba Kumno ka sim philong na ba khu nu breu shim lawan ban penjot yaki sim ki breu Henry ban penem hadin kata U Jisu ula leitno shkawai pat kanong ret te kane ka wei ka Bible Khasi le ka NIV Hangne phiu I ka jing pynduna namar Hangne ka ong U Jisu ula mai yaki bat hakane ka Khasi Holy Bible la ai ka jubab handai kane ka wei la pynduna teng myo shuh ka jubab te kila leitno shkawai ka shnong te Hangne la sngewthuh shai bat ngi yu I shai ka jing pynduna ki kam apostol kunong ka bar phupra ka khot ka bar bukhondai te unda ula ong yaki ne ki ktien kita ki jiu kila ya leitno ki daya don shibun ka Jingshisha kaliang perlok hi handai hakane ka Bible Khasi lene ka NIV yakane ka khot Bible don shuh kila delete lene kila pyntam Hangne phin lap tang ka khot laipel ar bukhondai don shuh Lukas nong ka pasau khot ka pra U Jisu le thu batula ong ha u khilek no shadin jonga meu soitan te Hangne U Jisu la be yu soitan shadin na bala tho men mane dem yo tribe au play jong me tang ya U hiru men shakuri te Hangne ka Khasi Holy Bible ka shai ba ka kin jim ru ka thu shai handai ka ne ka wei ka Bible Khasi la ne ka NIV yu I ka jing pynduna namar Hangne la ong U Jisu la phai tin ka jing tho ka ong men mane dem yo tribe au play jong me hi men shakuri U Jisu la phai tin ha U soitan ula ong khilek no shadin jonga meu soitan handai namar ba la pynduna te Hangne ka Khasi Bible la ne ka NIV te ngim yo shuh ya ne ka contain la ne ngim sngewthuh shai shuh namar ba la pynduna wei Petros kunong ka ba ningkong khot ka ba alphar haba phila pan khut ya kam sim jong phi ha ka jing kongu ya ka Jingshisha da sim ya ka ban ya I parab ngai klema sam to phenda ya I shitham parlok hi naduka dono te Hangne haka Khasi Holy Bible ne haka King Jim ko ong ba haba phila pan khut ya kam sim jong phi ha ka ba ko ngu ya ka Jingshisha da sim handoi haka ne ka wei ka Bible Khasi palong da ka ba ko ngu ha ka Jingshisha phila pan khut ya de nginam la ban khu jila de dai tang da U Blei Hangne yu I ka jing pan kala bantu ya I jana yaki para namar kata to Phin ya I mar kaliang barbor
da kadonut te hangne ngiu I ka jing a pair kam beit senten te hatrai ngatrai pi sngewthuh hangne ka jing pen duna lane ka jing pen kala namar ka Bible ka ong hangne ya ka ban ya ich para ngai klem asap to Phin da ya ich shithem parlok hi nadu kadonut te hangne ngi sngewthuh shai ka ktien jong Blei ka kren nadu kadonut te prolog te kane ga daitang ka jing yanu jore dkhot Bible ane ya compare te hangne ngayu I ka jing duna ka jing tam te ngayu I ka jing bom beit sentence shuh lane ngayu I ka jing bom yo lut lane ka bom shai lut baro namar bang yu I ka jing pen duna te hangne nga try kane kam long bang isi lane bang I bisni hende ngi sngewthuh yak e ka ba nga yo I lane nga lap te kane kata ka kadai ka Jingshisha ka yak ba nga ithuh te hangne nga try in session parts ki way part ki Khublei shibun te hangne bangim de ban sarong shphanga Bible handai bangi de ban pule hangno kadon ka jing pen tambar ka jing pen duna mat hangno kadon ka jing bom beit senten lane hangno kadon ka jing bom sngewthuh shuh klumar pen ban handai lada pyllait pule ya ka Bible ya ka U Blei wala pan sa Phin sngewthuh bat kan ya lam ya phi shuh Jesus Christ te hangne nga try ngi sngewthuh